Mentala day kapor bangan wan pai shapi wadla jing ekin ban hen rengan prat lenti ki kular ki bangala dap clay ngan pen le no ei ngam kwa ba jing e jong i kan long sap tala day kapor bangan wan pai shapi wadla jing ekin ban hen rengan prat lenti ki kular ki bangala dap clay ngan pen le no ei ngam kwa ba jing e jong i kan long sap ei ngate banga la pen mong min sim jong phi na du ka tu ka por banga e no ya phi hin re wat tho ki tu ki jing du na jonga na kwa bangin ya long kum men shwa men ta isha pingan wan tutur kham hajan da le le ngan nom ken ran ba phi ban ya don lang da kamon u bana jrong sing krung jong a phin long ha jing im jong a baro shi ju la la de kapor bangan wan phai shapi wat la jing e kin ban hen rengan prat lenti ki kular ki bangala dap clay ngan pen le no ei ngam kwa ba jing e jong i kan long sap ai kapor bangan wan phai shapi wat la jing e kin ban hen rengan prat lenti ki kular ki bangala dap clay ngan pen le no ei ngam kwa ba jing e jong i kan long sap ai What could slay nga ru nga la ma bia phi pim tip la slam ya phi nga akli lenti la no ba ba pin wan phai bia shanga wan kloi ngan kdo da jing ba pura menta cha phi ngan wan tutur kham hajan da le le ngan nom kan ran ba phi ban ya don lang da ka mon u ba na jrong sing krong jong a phin long ha jing em jong a baro shi jana la le ka por ban long biang e jong phi gam kwa ban ya nu jor ya ki wei e pat phi ki kular ki bangala de clay nganam pen le no ei ngam kwa ban jing e jong i kan long sam ei ka por ban long biang e jong phi gam kwa ban ya nu jor ya ki wei e pat phi ki kular ki bangala de clay nganam pen le no ei ngam kwa ban jing e jong i kan long sam Mentala de kapor bangan wan phai shapi wat la jing e kin ban hen rengan prat lenti ki kular ki bangala dap clay ngan pen le no ei ngam kwa ba jing e jong i